megalayapost.news Ka FKGGP umdu sok khwa unit da jing kemen ke bakrau mentang singi kelala ban play pai ba no ya ka sem up kali na ka bentang pai ba ka sinong sok khwai ya ka bala no senyang batrei hi da ki khot jong ka te unit wan pensuk ik pai ba nong snong kham tam ban lat na ka sing slop ya ka te ka sem up kali la wan play pai ba du ba LD Newton Lingdo general secretary ke FKGGP sangkmi ha ka jing don lang ba Lewis Star Lingdo president ke FKGGP North Khasils district ki khot na ka sangkmi but North Khasils district kinong lam snong bat ki be ha te ka kasingi na galing kinong ilam kila yo ruban peskem ya kinong ilam matmai jong ke FKGGP umdu sokwa unit hadim ka samoi trekam jong kinong ilam barim kala kut no wala peskem sindan no ba LD Newton Lingdo bagi dan kamru ki badi ijngai ha kaneka snong jungi khamtam ya kaneka semap kali nama bag green wana yo ini yang hinkai java uslap ane kasingi ke show long nada don ketika sem kolong kaida yaki badi yang ya piru kunju de kantam ki ba nabash nong ru dada ki wan ru kuntip chno ga ying chno ga sem sin bala don kate kolong ka ba kin song up ande kede kita ka wei ka ba naglang jungi in ba ko yung sungu ka ba khawa pi i jingai kun kane e naglang junga kanda pun tinsu ba na bleta kanda kuna ku kan ka fu ka do ya pi nadu ke body hadu district pada pok ini jungi tu trip nokra na kalian jonga general secretary jonga FKGP CEC kan play kani kasam akali glasna ta kasokhai umdu ha ka jingalam jong president jong banok has baloi menta kasni kani kasni ba play lalong ba kala ban pentep ba la ban kam ba ka da ka jingle so ba jong ka sokhai umdu ini ya kani kasam akali Kublai shibut, ketika sengi kan declare kumba, ya kan ya lawan player lawan penungkam. Ki rang ba asnong, mo kanong thalau, ki rang ba asnong kanong thalau, bat ki rang ba asnong jong so khwai, ki rang step ai kentien. Ya jingkan ai mensim pi ki dekat. Pilong di badan bok tam. Ba sai sisen pinyo ban long meng ka snak trekam, umdu so khwai. Unit makin trekam biang nang ni semat bat privat kan mau kan kasngi kan reu trek no opera lapan skam pi ha ka yeng bo niu khasi ni jong ka yeng ka bakantang kalau badol mas nong so khwai khri sibon ya ka ai pi yang ka yeng do wat bolong niu khasi ngong ka yeng ka bakantang baya pi ki hot yang ke FKGP ya ka ba FKGP minta ka ya i lai du nyo lai prasnam ngim slam chu ban kan jo ya ustam pasau ko kilong di brek bo habo pamentang kasngi ngayo ban penten smai pi ha ka yeng kabakandang kata kayeng do ba jong so khwai kumbala gran dai rang ba snong ba kata kalian ka snong sni kle up kle kwa ya kum kata ke yeng nama kata ke jaga ka long ka junction la no pareng ne ka lenti ka balong ka bun snong ji pelong dai ya jaga akali masong tanat ya ka jing tri sitom ka jong pi jong ka so khwai undu net ya ka ba phala kan torlong ya ka wei na ka jing kwa jong kini kisan snong sni habai dai ba kata ka samap kali na kentu hiru epi ba omdei tang ban chna ba kan no nei pet sumar heka namar chna heka ha ka katang jong kaseng ba kaseng FKGP ha ka nu ka jaga ba ka julai ba nu khot om judai bandon ka daksnio pa ai ba kata ka yeng ba ka chna e nam ta ka jing smoke na jing bha jong song sne ai ka long beng ka khot ka suba ai ba kanum long bat da ka moi ba penakam bakla kibrio ai ka kan ka khot marumat ka manusna pilawan pan ke ram nompo ga district pilawan phone ni ha kum central body ada kan kan dia ngasoban ai kublai shua bangan nya ini kenting ngasoban ai kublai shibon ai pi samla jong samla kinong ketkam jong ka umdu so khwai unit ha ka jing rap jong ka not cases pilala le ki we kam ba bhatam ta kasno kum bangan jong mene ko don kum nong elam jong ka sang FKGP na kum dkhot ka bani kong galong ba ni balong ubreu bodan akor so ka yeng Barbi shoi yang kesam lojong, ubara shoi yang kanam jongga yang kesam bertrai yang kesenong, berkomta terter, pinsala, panjang berkham trai asya nam tagari bajak menteri. Jadi samla rangba, samla rangkan sai, kebetulan tiap kebetulan berkelajian yang kelama jongga FKGP, bandang yai trai biang nama ta katai kesenong bajak pi bat kejelai kum kita hot jong FKGP ngan julai ban ong siapan kisnong ya kan ya yai trei lang kita was nong
Teribik seng long kami ko di baloi benar. Teribik seng samla. Ya terlalu ringkat. Kata kadai bengijo hikai ya gitu hot. Mangaju ong hiru ya gitu hot. Mangana dong senam siajar kenai spak kenai pupra. Ngala pentelun yang dia bat kanai keseng ngala penlong do long senam. Bat hadu uni senam ngam tuna asu ka alsan apre senam ngara nangani ko seng. Asu thu ha ya ka jinglong thot bat jinglong nongilong. Komta ngap pencet happy ya kan dia kam ko bakyatam nai shim ya FKHP ba pin long tang ba pin let go let hello shani shantai kalama jong FKHP kayang nam ta duk su kalama jong FKHP kayang nam ta jinge jong ka thao kalama jong FKHP kayang nam ta jinge jong ri ma chak ban rio FKHP aju hikai ye samlang nga ka buai ni nong elam ta anong ne pi ka kan tian ka ba sha ba ka FKHP ka dum kula re pi ka jingso ha ba pi dan kum thot kum ka jai kan reo ka ba pan inum tep anu sa ban lalu ka jing thumbor kan man na ka da ong pi nim kular ya ka jing long thot ka pi ya ka jingso nei thap ya kelndi ki ba hab long shinrang hab skam ka jing mot kum kita kirang kan sai kirang rejit coba kami kalau pun kami kalau wat penlen ai ya kajing long samla ka jongpi wat penlen ai ya ka mat ka jongpi wat penlen ai ka bor mat ka jongpi ya ka bor jawi ka jongpi wat kham tam ya kajing long samla ka jongpi ya ka bobi chakri ya ka ri wajak bendrio spi kalau katana cha kaneka umdu sofa unit tenadu kita por haduk mentah kajingnya inti jongpi ki samla ki ba penaiso ayalde sakasang FKHP ni ba kalong kabaya inti dengan soba kajing yudam jongpi ki samla kalong kaba prinsip pensangan ya ka sang FKHP hi bar kuai bat kumjuru hapo ka dot kasil district hapo kajing lam jonga dahoi sibun tiliki kam minhab ban ekren nakoi kapor sakoi kapor kum ki samla ramba ki bakit ya ka ekson hapo kadong dathan bat kamtam hapo kasunong kajongi bat ngasur bedong ba kisamla ki bedon dia kata kacing kli kenhap hi bani trelang ba kador wasnong kenhap hi bani trelang bat ki samla snong bat kisen kumi bat unta tate de klem dam islam nga maso bodong ba kana kacing scam kacing thmai kajongi kalong kumba shut jabing sisu namta jampi samla ki panyalam nangne sakmat ya ga FKHP hapo ka dusofa unit nang bob nangla menteri kam khampa bat khampan janai kum ki samla ki bala I kecing Meghalaya Post.news